Ka jingdon jong ki surok kiba bha ka kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah. Hynrei lada ka surok ka long kaba sniew, kane ka la pynsohsat ïa ki paidbah. Bad kane ka dei ka surok National Highway 6 kaba don ha East Jaintia Hills District. Ka jingdheng kali kaba jur bha ha kane ka surok, ha ki thaiñ Narpuh, khamtam ha ka Kuliang, Sonapyrdi, Ratacherra, Malidor, ka la pynjynjar bad pynsohsat haduh katta katta ïa ki paidbah nongleit nongwan. Bad kane ka la pynlong ym tang ïa ki seng bhalang hangne ka jylla, hynrei wat ki kynhun trei mon sngewbha kiba na ka jylla Assam ki la ujor ïa kane ka jingsniew palat jong kane ka surok sha ka sorkar pdeng ba kan tuklar mardor. Kine ki kynhun seng bhalang ki la pyntip sha u Minister ba peit ïa ka Road Transport, u Nitin Gadkari, da kaba ki ong ba ka dei tang kane ka surok kaba pynïasoh ïa ka Assam, Manipur bad ka Tripura. Bad kane ka la pynkthang ïa ki ha ka leit ka wan. Bad ki la kyrpad ïa ka sorkar pdeng ba kan tuklar mardor, ba kan pynbha ïa kane ka surok kaba ïa connect sha ka Silchar bad sha Guwahati. Kane ka dei ka shithi kaba ar ba ki la phah sha ka sorkar pdeng, kaba nyngkong ki la dep ban phah sha u Prime Minister Narendra Modi ban pynpaw ïa kane kajuh ka phang. Ka jingsniew jong kane ka surok ka la ktah ym tang ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ, hynrei wat ïa kiba wan na ka jylla Mizoram, Tripura, Assam, khamtam ruh ïa kiba na them Barak Valley kiba ju ïaid na kane ka surok. Ki kynhun na ka jylla Assam ki la pynpaw ruh ka jingsngewkhia ba kum kane ka surok ka buh jingma ïa ka jingim briew, khamtam ïa kiba pang kiba shitom, kiba donkam ban kit sha ki jaka jingsumar. La lap ruh ba kane ka surok ha ka thaiñ Narpuh naduh Lumshnong ter ter shaduh Malidor ka la dap sa tang da ki thliew ki sar suda. Ka jingsniew shaba palat kane ka surok ka la buh jingeh bad buh jingma shikatdei eh ïa ki kali heh kiba kit jingkit bad ruh ïa ki kali rit. Wat ki nongtrei jong ka NHAI ki la pyrshang ban maramot, hynrei ka jingmaramot ka long kaba ym ihun satia bad dang bun bah ki thliew ki sar kiba hap ban pyndap ban pynbha ïa kane ka surok. Ki nongshong shnong ki la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman jong kane ka surok. Nalor kata ka jingjur shaba palat u slap ha kane ka thaiñ ka la wanrah ruh ïa ka jingtwa khyndew kaba jur ha ka surok National Highway 6. Ba ka jingtwa khyndew ha ka thaiñ Kuliang bad Lumshnong ka la tap ruh wat ïa ki kali kiba ïaid lyngba na kane ka surok. Kum ban shu kdew, kane ka surok ka long ka bud lum jong ka ïoh ka kot ha ka thaiñ North East baroh kawei. Namar kiba na ka thaiñ Mizoram, Silchar, kiba mut ban leit donkam sha Shillong, sha Guwahati, ki hap ban ïaid lyngba kane ka surok ban poi sha kita ki jaka. Bad kane ka dei ka surok kaba pynïasoh sha kine ki jylla. Bad kiba bun bah ki kali kit mar bam mar dih kiba hap ban ïaid lyngba ïa kane ka surok. Bad ka jingsniew jong kane ka surok ngi la ïohi man ka por ba ki trok bad ki kali heh ki la sniew ha shiteng rynti bad don ruh kiba ka kali jong ki ka la kylla pyrdet noh namar ka jingsniew shaba palat kane ka surok kaba pynlong ïa ki paidbah ban khñium haduh katta katta namar ka jinglong jingman jong kane ka surok. Namar kata ki paidbah bad ki kynhun trei mon sngewbha ki la pynlong ïa ki jingïakhih dang shen ha kine ki thaiñ ban pakhang surok, ban pynbor ïa ka sorkar ba kan maramot kloi ïa kane ka surok, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah kiba ïaid kiba ïeng na kane ka lynti. Hooid, ka sorkar ka la dep mang ban maramot ïa kane ka surok, hynrei ka sorkar ka la ong tang shu rang u slap, ka jingpynbha kan ïaid noh shait shait.